Kohimen kopera peir hautrai Jesus Christ. Blei pibaro naga Holy Redeemer Universe Center Moklan. Ngiduai mankasngi naga benda jumpi. Naga benda baro mapi kibas nga bad pipuson. Bar nga yu idon bu na pren jumpi. Baba shimkia ya kanige jingi kai baro. Ba lemba kanige jingi kai bad ga jimpuson ya gatino trai. Ai ba ki inga sem jumbi barakawe kanang dap daga jingai ke jingkerku kumjuru ki ba pensluri kiwe ki ba sam ye kiwe ni duaina benda jumpi par ke jingang nur jonga kalong kanek ti nu ble kan poi shabun ngut ki kon ki ba don kham ya ke jinga e ke jingkerku ha ke jingim chonki ha ke ne ka sni ko himmen ko para nga ko ban puson rangat pat ki papi na ka kitab jingken arpulai Katkindai bad apo. Blei umlom ubruyu. Ba un lamle. Ne ukun ubruyu. Ba un babe. Ya kaba ula ong. Hato unomle. Ne ya kaba ula kren. Hato un penbet. Hakemi. Ngalayo ka hukum ban kerku. Ula kerku bad ngamla. Ban penne yaka. Ko himen ko para kaneka ketin kalong ketin bas ngautenan. Badu blei wala kran lempa jongo balam uwe unongya tulupa haka jutam bari. Badu uwe us uba kerteng balak ula pakot ya uniu balam bantim ya upai di Israel. Badu la kro yawu daka pisa ka tengka ba undup la bantim yawu pai di Israel henre uble shimla sha yawu balam bantim yawu pai di Israel pinban ula kerku ba nangta ula batai hawu bala usem ka jinglong jong uble ula ong uble umlong uburyu baun lamler pet ke jinglong jongo blei ju lamler kum ki brio ne ju babe kum ki brio pinban kai ka ba ublei ule ni haben sotu shai kadar ya ke jinglong jongo blei ha ke jingim jongi ublei ulong uba kerku ublei ulong uba pendap janai ya ka ba umut ban le bad uble upayengi ban kerku bad kan urlong bay ka jingang nu jong uble kalang ban kerku ya kibriyu baro ya kikun jong baro henrei bunsin haba ngi kikun jong ngim tre ban snap yawu ne ngim tre ban ya rengkat badu ne haba ngim tre ban kongu yawu kata ke jingker ku jongo blei kam trek kam ha ke jingem jongi ke jingkur ku jongo blei kan trek kam ha ki ingasem bad ha ki jingem jongi bryu tang lada ki kloi ban kongo yawu bad lada ki kloi ban pidiang yawu ha ke jingem ka jongi ko himmen ko para ni kum shi ing shisem ni de ban sautu ya kane ka jingmaya kabang yusno lemba kanega ketin mendakasni ublei ula kwa ban kerku yapi ublei ula kwa ban kindi burom yapi ublei udon ke jing perkatlem naga binda jombi ivei pa ivei wat lada ni don bon jai ki jing tolot ki jing dona ha ke jingem jongi ublei uwad ki kon jongu ba undup kerku yaki tendeng ko himen ko para lada pe don kino ki mrad haying jumpi kino ki jindri haying jumpi shumudur lada kita ki jindri lada de ke blang ne lambrot ne ukso ne kino ki mrad ki hap hakit tuliu bajiliu pin lekumno pin persyang ban ra iya kita ki mrad nabar kata katliu naga binta kane ngilaban yoi bun gibru kin yara
Leze don't give back hiar shakata katliu don't give back te tlai bad bu ya ka shang bad pin hiar hangdo ba pindo pla ban ra shabar leze nagabinta kaneka kam leze don't bon ki bru ki trailang bad kata ka jingale junki ban sei shabar ya kita ke mran bahap hagatliu bad haba ngi ki bru ngi perkatlem ngis ngawlem iki merat badon haka jimmen saw tentang yo iki briu kis ngawlem haba pio ya ki merad ukso ne kino ki merad ka badon hapadeng ke jinge bad haka ju ka dur hadu katno ubule udon ga jim perkatlem hangi ki briu bangi lo ki ba long ki kunjang ublehi Blei udon ga jings ngawlem Blei udon ga jingit ka ba palan Henry bunsin ngidon na padang jangi ki himmen ki para jangi ye ki kon ki ti jangi ki mi ki pa jangi ki bam ki kli hadu kata ya ka jingkot jango blei ban paish awu ban yad rengkat badu ko himmen ko para ngide ban sabutu ba uble umjule yengi kumbale ki brio uble umju babe kumba babe ki brio pinban uble udon ga jings ngau tekana halo jangi haba upa yano ban tre ya ka kam jangu u ai lud ya ka bor halo jangu bad kita ki brio batre ya ki kam jangu bale kide ban shash koriawu lada pede upa jangi ingasem pi uppa pidon ke jingkit kli halo jampi palat ya ke jingtre jampi palat ya ke jingtre shitam jampi ban kamai naga benda ki ingasem pidon ro ya ke jingkit kli ban paid ba ya ke jingim mensiam jangi brio pimdes ban tang sakut ha ke jingpen biang ya ke bam ke di but ke jing don kam do Henry pide ban don ka jingang nud haka donod jampi ban penbiang ya ka jingim mensiam jangi kon jampi haka ju ka dor man pai vai haka jingim jangi pide ban sauto uble udon ka jingit ka ba palan halo jampi ivai ba pinnum jat haka jingim jampi uble ju tim yano uble ju penshitom yano uble shimkwa ban penjot yano lada mangabat mapi ngingop hakano ka jingjinjar ne ka jingjot kata kam shimla wan uble henry uble upersadi yangi lemba kita bangi don kam ban yad ya kalinti jongu namar ulong umjule kumbale ki brio umju perkat kumba perkat ki brio henry udon ka jingit ka bapalan lese pi ki bas ngap ye ngaminda kasni pidon happadeng kano ka jingsngautu bakala halor ka jingyade jampi badu bale kinmau ko himmen ko para uble udang wad ujisu udang wad kumba ujisu wad nagabinda kita ki lamborot utau lamborot bala jana kasem udang wad yepi ulakwa ban ra yepi ulakwa ban kudup yepi ulakwa ban do yepi ulakwa ban side kud yepi nakipom lada pikoloi ban yatreilang badu bad un kendiu buram yepi un yada sumar yepi naka jingdem jangi brio naka jingles new jangi brio bapelonga buram hakamat ihimmen ki para jambi hakanegas nginduwai dakaba aiti kino ki himmen ki para jangi ki badon happadeng kano ke jinge ne ki baladu jinge ne ki baladu ya ka jinge ni wanra iki shau jisu kadba pisnap yanga bad ngi duwai nagabenda jangiru ba ujisu un lekam berla haka jingem jangi jisu beid ngis ngongu yame namar melong uble bamjule kumbale mangi ki brio melong uble memju babe kumba babe mangi ki brio pinban mele yaki ba baro me kular melong uble ubabat yaka jinkular karku kardo yakini ki himmen ki para ki ba snap yakaktin ki ba duwai bad kani kakatin ki ba trang benyo jinkarku halor janki halor ki ingasam janki
menang kener la kekti jame halor ki bapang ki basngap ia kane keketin le se don ki bapang basngap ia kane keketin ha ka batia ha ka jing tia pang ha hospital don ki bap tia pang hai ing don ki ba du jing kermen don ki ba ngop ha ka jing di bat ka jing kerni ya ka kiat bat ki drug ki bas ngau du jing kermen jisu be it ha kane ka por menang penim biang yaki menang ya rap yaki ban shim ya ka jing rai ka bas kem ban ino ya ka jing long jang ka pop bat ka jing long jang ka jing blin basiniu bakin long ki kun balait luit da ka bor ka itiar jang ka bening karku ka trai minda karkuru ya baoru ki kun ki bashim kia kane ka tin utrai minda gasni ki bat pen slor ya ki bat tholot bor ban snap ki ba yalam ya ki weiru shaka sinda jame karku ya baoru ki bat trishitam pen pen preng ya ka kubor baba minda gasni ai ba ki ingas em jangi ki kam ki jam jangi baro kalong ka baseiso karku yangi ko trai u Blei bhadon bor baro in karku yapi uppa badu kon badu men siyam bakoit amen